ai ngo yo play ye ke jing penyo ke jung trai ke de lat ke de kobu ke bekrau yang abang nyo ban wan shifi ki kon ke jung play de ke ktien ke bayem ke jung trai pedeng sengo bhai fi ke long kmi ke long pagi samla sha ke de ktien ke jung play hang no ba pidon he ke gu par nget bo play un ker kui fi de ke ktien ke jung trai kam tam ap ki samla ke bala kam he kam sam nang ta ki long kmi ke long pa ha ke de gu par nget ke de ktien jum kan ai jingker ku ye ge jing bechumpi bat pin the job thiu dengan ge ktien ge jung blay ye ge jing ye kendo hai ge jing bechumpi ge ktien ge jung blay ge mangakwa ben ye benta bat pi ge ne gu por galong kum no ban job ya ki jing kwa brai ha ge jing how to overcome the loss in your life kata ge ge ktien ge jung blay ge mangakwa ban bet hapeng jung fi ge ne gu por ban sam hapeng jung fi yo dan da preng jung pi hang ne gu par ba pi pet ne ga ktien ga jung trai ka pen ktik ye ga men sim ga jung pi yo pi dan ha ga kerdan ka ba pi dan ha ga thama jung ga ta ga jing ki ka ne ga men sim jung ga jing kwat brai ha ga jing em jung pi ka do jung pi yo pi dan ha ga ne ga thama ha ga jing em ga jung pi yo pi sngu rem pi sngu jat pi sngu po ha ga jing em ga jung pi marwe pi dan ga ne ga jing sngu jat sngu rem ya la ga jung ga jing em pidon kita ke jing ele marway pisha rem pisha job hai ke jing bujung pi ka kwa marang pi menta ke sngi kum no pin job ya kata ka sim jang ke jing auria la ke sim jang ke jing kwak brai hai ke jing em ke jung pi de mar kan ong pi kan ni ke jing kan ka brai kan ni ke jing kwak brai kan ni kita ke silent battles ke bom yo I mano ke ba pi marway si pi le thma dan batip manu ye kata ka thamang ka pi ale ai ke jing bujung pi ka ki ka pen sniu ye ke jumut ye prakhat jung pi you see pi sngu rem marway pi don kata ke jing ele marway ha ke jing em ke jung pi de mar ye ke judgment si morong pi omla dan no ro ban pelai ringan orang ye thuk ngai fi ha ga ko por tang ye ki lai teli ki benta ne ga tin gi jurang ye kan ya rap shibon ye pi ba pin lai na ga ga sim jang ga jing brai le ne ga sim ga jing kwa shukor ha ga jing ga jung fi ga ne ga tin ga jung trai ga ye thuk shang ye ngi ba ga ne ga judgment sim ka la 3 lak slemba ga ne ga sim ga jing brai le ne ga sim ga jing kwa la lot ha ga jing em na ga sim ga jing sim ga jing auria ke betre ke mesim ke jing su jabok su jaklia ha ke jingim you see don da pring jing pi marwi mentaro pi su jabok pi su jaklia ya la ke jong ke jingim pim su nut ban ya chekmat wat ban sakri ro teng pi su rem pi su jot ya la di mar ba ka tre ke mesim basyukor kan ongi pi kan ni kan sim jing brai dan ni jing auria kan ni kerja bor influence demonic influence mo kiba pi klem yo I te rikini ki influence ye ke jing jing pi kiba tre ye ke jing jing pi pisno ko ma pila job si tayo artayo si benai henry kaptu kan ni kala imbiang kala wan biang onda ka wan pinam la banyak kontrol ya ka pisngo kama pisngo jaklia shisha hadu kata gata haga jingem ge jingpi hagi ni ge jing len ge besnim ge jingpi pisngo ram pisngo jot you say dena preng jingpi dona preng jingpi kiba piju yakit pia ba wa de ka kam ka ba kentang ge jingu play you say dona preng jingpi wat piju ya piju long shakmat wat haga jing shakri u play ti henry pi dona ge thama haga jing ge jingpi bapia letama marway pisha influence hagini ki bar jing brai jing lin besniu ki ba control ye jing be jing pi pisngulang guilty jabo jaklia yala ga jang ga jingem kadang pi kini ka spirit influence kini ki demonic influence ki ba trei mentai ki ba bun ba ki bru nado ki samla kan table sharang ki longkmi ki long khpar ki ba jangai no breaking ngat mi hagane ka demonic influence kini ki bork sut ki ba influence haga brai haga jing auria haga jing kwa basyukor ba baman kani kala train nam tu ningkong haba pi kenau na ga ktien ga jung trai ka ba syaitan wan haga dur jung upsen
ban diskai yeledi he gadur go jong upseng ban syukari ke im pi gini ke mesim baman ki letre na do por ban syukari ke babon ba ki bureo ti de na ke daung ki kon jomle nga kwa ban pen fi kendiat hang go por kumnu pin laj na kata ka mesim jong ke jing brai lan ke jing kwa ba syukor ba thala ka ba pen ki im hai ke jing go jong pisngau kumakala janyap mereka tu kan kala imbiang kakwa marong bigi kon ke jong blai daga nega ktien hanga nega por trai on pelai pari fi daga nega ktien ke jong trai kumno pin job dan ni overcome no ia kata ga mesim jaga jing kwa brai la nega kata ka brai ke badan haga jing be jong fi ke ba pijungat haga jing menjepi ka ban ningkong ka bang kwa man pen fi haga nega por kumno ban job ia kata ka brai haga jing be jong fi sengap ke ban ningkong ka ngangan pen fi ke nega por kan nyerap sibun haga jing be jong fi la ka dai pi samla ni ulong kpan nega long kemi pisngurem pisngjat marwe ke ni kata ka silent battles ke banga ong fi na do mane kata ka thma ka ba jar ke ba tang ba pi tip haga jing em ge jong pi ban job ya kene ke ban ningkong nga ai bat ngabu ang galong clean the atmosphere of your life clean le ni pen khuj ya ke no ni haban pen khuj ya kita ki bor jingmut jing prakhat jangi ban job ya kene ke thma ki khun jamle pi haban pen khuj ya kita ki jingmut jing prakhat ki bathala ki bathalen ki jongpi la pi klampen kuat ngan ong yu fi kanam dan meaning ARM cuba pi syak duai pi pak duai kadang yai im hi kata pi don kam ban pen kuat ya ka klam da pen kuat ya ka atmosphere ge jongfi ketu ka spirit ketu ka rams ge jongfi ke ba yele thama ha ge jumut prakap jongfi I ko bakala phet kin ne fi chitayor tayo I ko bakala phet Henry haga wigeski ka sawan biang na barbele kampat kuat ke jumut ke jing prakap ge jongfi ningkong ning sap la da pikwa man job ya gane ka brai ya kata ke jingkwa baman bersyukur batala haga jingem ga jabi pihak ban pen kuchua ya ki jingmut jik perkat jangpi pengen peding fi naga ktien ga jong trai ka nongrem naga ktien ga jong blay ba ka bible ka ong ingi naga shiti ga jong upal shikinong rom kalau nang ba khat ar ga khot ka ba ar ngkwa man puli fi ga naga ktien ga jong trai ga naga upal ngets kam nga nagktien jong kan ai men siem ye gejem bi ba phila ban pen khut ye kata ka ongkom ni na mar kata nga kerpat ye fiko para banget na kita ki jeng is ne ki jong ublay ban IT no ikimet jong pikom ki jeng kenya ba em ba khut ba pen sngop ha e ye ublay ka balong ken ki jeng shakri ba kan jaman siem jong fi bat tuat pen seriem rengkat yelade bat kani ke perthai henry to pen kelab dur no yelade ken da ke jin pen thmai ke jin mot jangpi khadang ba phin yo tiep ke ba kumnu ka long ka mon ke jang ublay ke ba bha bat ke ba pen sngu bha e bat ke ba jan id kani ke de ktien ke jung trai ke ban ning kong ning shap ban job ya kata ke jin kwa brai kwa jaklia ha ke jin mujapi ke day back ban pen khut ye ke atmosphere ke jin mot ji perkhat ke jang fi ti Nomor ki khmat tapi kala shandur kila juyo I kila jupet kila kan mau me jaga e ka ba phila jule wat da ki snem ro kan pen kan mau biang yuti de marbali phiklam pat pen khut ban job pi ban pen khut chuma ye ka e ka bala rung he gi jimbot jangpi pen khut chua ka bala rung he ki khmat jangpi ki ba phila shandur ki khmat ga jangpi ki bala ring dur ha ki khmat jangpi lem da pen khut ye ke atmosphere ke jingmut je perkat ke bor jingmut je perkat ke jengfiam kitu la dap shandur kinsa walam yang ifi hakawai gesni lebih kam smu telot sgulawat haga jing shakri blay kitu kisa im shait biang onda ki im yang gitu kisa yalam yang ifi haga juk ke pop ki pi jule menchua ki ba shitayu menchua shibanai menchua shiteng snem menchua shi snem menchua ro kinsa walam yang haga jing jengpi Di dina nga naganaw ka ktien jamlay ko ongkom ne ning kong ning shop pidi ban le along submit yourself pidon kamban IT yaladi ha ublay kum kita kijeng kinya ba yam IT no iki khamat jangpi IT no iki jenggot je perkat jangpi IT no iki score jangpi IT no iki kamat jangpi kum kata na kata ka jengkinya ka ba yam ha khamat jang ublay Onda pila IT ho blay kadang pi ublay un sumari pi. Ngam ha
IT sa kabaar ka mga kwa man ihilong don't compromise wat nom ya kle nom perserim ya rengkat yelede but ki aka jong ka de ka pertei da pikwa man job IT yelig jebut perkat ya kamet ke jepi obai try IT barok ki khamat barok semai pentamai no show try nang ta nginem dei ban ya kle biang ban ya compromise namara da pik ya compromise biang pi pen ya kle biang shene shitai pen ya sterim rengkat yelede bat ka pertei pi ya keren sepang kata sejak kan sa im biang on naka im pi nam la ban yele mar ketung lang pi ka de ka bor influence demonic influence kabamut kene ka bor penki ti kene ka bor control kaban control ye pi penam la ban yele taga dang pi dei ban smutu ye kene wat nom ya shanglang bat ka bom dei ka bom kuai pi hab ban ye be shaga daga jin janai shaga daga jin kuai ban light na gene ka ben sim jaga jin kwa brai kwa jaklia ha ga jin bujubi lani ba pi ngat ha ga ka brai ka ba pi jubelin ha ga jin bujubi wat nom ya penserium rengkat yele de Pirun kaman sengutu ya gini. Pikir mau jisu uang yang ketian ke bau juang. Nganga juhika yang ketian menjuang. Jisu uang yang ketian. Lada ke kemat me, ke syukar ya me, ke teipop ya me, ke yalam ya me, ke pop klau no ya ka. Kata ke bau jisu hikai beruang. Lada ke keti me, ke pentut ya me, ket no ya ka. Lej sebeneng siliang ke ketir ke biang. Ke jingmut kalong balada pidan mata ke jing syukar ke jing ke brai ke tray ha ke mobile phone ke jempi bread no ya ka. Ko bang jui kai nai thep balang ye ka khnang ba phin lai da ka basuk tang ka ba ka mobile phone kan yalam ni pi ka pop bread ye ka phin yo ye ka banen ta ka nang pi wat nom pen seriem ye le di nang ta hang tu ka bible kong kom no renew your mind pi hapan pen tmai ye ki jingmut ki jing perkhat jempi gitu ki jingmut ye perkhat jempi pila ring dur pila mut teng teng da pidan barwe kila wan ye ki jingmut ki jing perkhat jempi kila penlong guilty jaklia jabo ye ki jing jempi pila ken mau ye ka tu ka ba si banai men shwa le artayu men shwa le si snap men shwa si teng snap men shwa kiti ki jingmut e pri kita wan kin tnam ba bale kin imbyang onda kala ken mau gum tu kiti ki kenja influence mata kila wan biang kila im biang ha ki jemut perkat jepi bat usai tanang tu song pi le to le mlei sakala bamut biang mlei sele sa pha duai sa sha duai biang un ong un ai jemut jepi gum ta bat phim la control ma bale la influence jepi mata kala im biang nor bale pi klempat pen kuoi pen tmai yi ki jemut ke jempi But on dapi lahap yang aga pop pinsa sengurem setan sa penrem yang yivi on sari kibeng yivi pinsa long kom uwe lan kom gawe ka basengu jabok jaklia haga jingim ti de na gade gadaw ba ye jogu blay upal hikai ye hedeng long pentamai ya ki jingmot jomfi kadi ka we ka ketien ka ba ka kwa ban pen fi ki kon jong trai kum no ban job persya ya gada ka jing pen shoy le kita ki brai ha ga jing jopi kita ki linti ki basnio ka baar ka bang kwa ban pen fi ha ga ka polong flee away from the loss pet no kenria no pet yap no na kata ka jing kwa brai na kata ka brai na kata ki jingmut ki basniu na kata ka kam ka basniu baro pihap ban pet yap om dei ban pet malu mala don kam ban pet yap kat kom ki jingi kai ka ktien ka chongu blei piro kam ban shai ma ki kun jemli kan puli fi ne ka ktien ka chongu trai ka ba ka ktien jemli kong kom ni pide pet na ka shiti ka ban ning kong ka jongu apostol paul se ki nong korean ka nong ka ba henrio ka de khot ka ba khat pra ka ong ni ki ktien tong kan puli ka bong kom ne tu pet yap no phi na kita ki jingkwa tu pet yap no phi na kata ka jingle auria ka pop baro ya ka bobru ule kalong sebar ka met re kata ka bale auria ule pop ya ka met ke jong uhi kane ka de ktien ka jong trai pi ikon ka jong play ban lach na kata ka jing ko abrai ban lach na ka jing len ka basni ka baju im shat ka jing bajong pi don kam tang ba pin pet yap wat nom pet kenjap pet yap na kata ka jaka ka basnio subu menta pilala shtiyo artayo si benai si teng snem kumnur hagapor wa pile sting hagi jing duai hagi jing toit lang jing shakri lang yo blay katu glas tang ban im biang hagi jing bajong pi
Pis mutu ban stang ban imbyang wat nok loy kloy ki beri ku jeng bai lit no ye jan bat ki syakri lang yang mani lang utrai pin job ma fi. Rikat ba pinang yele ko pen ngadong ko susarong yele de ban syang bai khop marwe ban rung no syakendong ngadong pi hang tu hi. Pi sa job. Bat lada pila bakla hang tu kan ban sa gejing penrem. Ke Bible ke hikai sya yegi ban job ye kani kadai betang lada pi pet yap. Hap ban pet yap. Sibon mahaki kentin pet yap haga Bible sepang gani ke berai ni. Kani ke jing berai ngadong ke pi ka tre pi kan mau haga dogo por yo Joseph hang tai hari Egypt. U Joseph u pet yap haba u pet yap. Kila man kena kat ba kena andre u Joseph u khut. Ka kwa ma dong e pi ki kon ke jong blai gidon kam ban pet yap. Na kani ke pop jong ke jing aurea. Na kani ke pop jong ke jing kwak berai. Haga jing em jepi ke ba ki ke ba ken roy ke jing bu jempi. Namar kani ke pop ka ki ka ken roy ke jing bu jempi. Bon ki beri ki jat haga ni. Ba ki sngu jambo wat ban syakri u beri ki nut chu ma balai ki ngat haga ni ke pop ke besniu. Nga kwa ma dong pi ko je dang biang be pin kala pin pai ye de shoblei kom balam. Nang ta sa ka balai kum no pin job. Ya kataka jing kwa brai le ne ka brai ha ga jing be jepi. Ka balai ga bang kwa man pin i fi ha ga ni ga jika kalong. Wat nom ai jaka yo setan ha gi jing mot jang fi. Lani wat nom pli jing khang yo u da le wat nom pli jing khang. Yo setan. Namar ting la de pli jing khang yo setan hang tu setan no sakha. Ondang la yo rung setan pinam la sisa. Kan bahasibun naik peli jengkan. Kan bahasibun naik ailat kendir ru. Bahkan wanti ke jin ailat yo kum perkat. Ting pi ya keren pi tu kana sin tai pi kum da ter. Bat la pila le kum tu ka tu hi ka sa im shat ha ke jin majapi. Bat la da kala im pinam la man le. Pe ka ktien ke jong blay pol ong kom ne ke city jong pol chin Ephesus kelong besau di kot ke baar pun jong wat nom ai jaka yo setan. Pinam dai ban ai jaka yo setan. Nade ki beri ki ekran chapang kata ke subjek pet ma pi ker ni kata mar balai pi dan ha kata ke thama. Yo si utu bom dan ha kata ke thama mlele. Ripi badan ha kata thama pet. Ne mar la pi dan ha kata ke jaka kan sa ring duri ke jing bejung pi bat pin job pin carem pin job haga de jing pin choy bat ona pilangat ang tu kasa penrem ni jing bujumpi shim ni ki light li ki nongrem na gaktien ge jong utrai ban job prasha i ge jing kwa brai haga jing bujumpi bat ba jing em jopi kan khut hakmat ge jong brai bat pin long light loit ban shakri utrai nomor kadai kan ni kathama ga ba pen jot i ki ba pun ba ki beriu kim nut ban shakri hai utrai ki snurem wat ban steng i kon gi ktir mariele de ki fil mariele de ki rem Kakwa manong pigi kon ke jong blay kan bahasibun pen kuat yela de IT no submit no yela de show blay ma gidam dai ban pen ya kle yela de nang tang gidi ban pen thamai mi gi jengmot jangi kabamut man ka step haba piki ne ge jing tia pen kuat gi jengmot di perkat IT no gi khmat jong pi gi jengmot di perkat gi lenti jong pi baro show blay le bet kum taman ge step Haswa pintia ro puli ka ktien ge jemblay mani yo blay da pile kum ta ka tu ka pop kan yap ini ge jing bi bala kan yap kanom im satya bi pi job ma pi ken ki kon ge jong blay kadi ka benta ka mga kwa ban share ban benta lang bat pi ha ge ni ku por ban benta da pi kwa kam janai ban smuthu ye ge ni naman ngem la man hi kai lut ang ni da pi kwa ba kum no ba pin job na kwa pin sa shu fuan ye ngi Pidiwan bani kedua bani ha ka prayer counseling center ka bangi don hang ni ha po nong stone ka bangi ju ai jeng syakri ka man gesngi ngado gesngi ningkong hado gesngi tho ding ka por shpo baje hado san baje ka bangi pli ni ka jika jing duai ka jing ai jing slok ki ba bon ba ki ba pang bistam ki ba syate syakom ki bangat shbun ki jing kendu ha ka jingem pila banwan hang ni pinyo ki jing slok rengkat ki jing duai Bagi duai botrai on pelaj ifi na kata gamen sim boman bersyukur. Wat nom sngurem, wat nom sule ran bi jong brei. Sim ye ke senjam botrai on pelaj par ye ke jeng bujumpi. Ngakwa mangan duai ifi ke ni kupor hang no babi bidan pios go ne ke ktien ke jong trai.
play un karku yifi dengan dengan ketien jong try tong en duai dengan gupar a play ga wan shi metrai ga duai dengan khon metrai ke pet ke sngap ku try dengan jingkran ga ketien jame ku try kom no makin job igi jing percaya igi jing kwa brai ha ga jing em jing try but igi jing blin ke snew ke ju em shat ha ga jing you try pa bi try ai makin pendon kam igi diki lain tili ki nongrem ga ketien ga jame ku try pa bi jing ku try shi te makin pen kuit no ye le di ku try na kita ki jing mot ke mathala ki mathalin the play ju try but makin nang ban pet yap no jisu bo call try na kata ga lenti ke snew ma ra khoi makin am pleaching kang ro ablay ban nam yakran e she pang ga subject ablay ai makin the job not thiu da kata ga bahaya kata ga snew try ba ga snew ka nam em satya ha ki khon jame ku try ba makin job not thiu ban shakri ban yo le ek mon ga jame ku try nga ai ti no hame try ga gi khon me khom balong ablay chu try hang no ga kidan kin long ge bala lak no da shisha habau khon ablay kin long ge bala lak no da shisha try ga ti no shi me pa ba ko try ga gi khon me kom balong kertengu shisu banana sur ga duai ga pan bar ga ai ngo i metrai amen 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 try on kar khu fi ngi si champat ha ka wi pat ka pot khu blai shibon blai ngar khu fi amen amen